Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kini long ki khubor bam ta kasni. Kamarias imjing sup balang shnong lat kerhong kalapan kut ya kajing ya kop roi Christmas ya kabala pelong hamadan football pedeng shnong lat kerhong mena ka khatsan terik uno pra. Ya kate kajing ya kop roi kabala dep ki don hadu arpho tali ki kinhun roi bat ki solo ba shimbenta bat lajit tanglai tali ki khusnam nongjam. Ha kajing kop roi ka kinhun la serdeng lat kor klayo ra eka nam baar haringkat ka khusnam life ho hajar tingka ka Saint Dominic Church choir nongra ka wan balai bat khung ya ka khusnam arpho hajar tingka ya ka nam la du la ra da ka family voice na so ringkham ha ka song pisa ka basan pho hajar tingka ya ka bala sam da uba bante do lingdo MLA ka mau kenro ya ka bala donlang usodar snong lat kerhong uba shan roy rinja Haga keteng kebathiang tam jong kamaria thesti bakhuit bara haga keteng jong ka dobas nong lai kerhong ipriang brome phi baro ki nong yusnong bari phi baro ki nong simenta ki bawan berpenpho unphing ya kani kasi kabamenta haga ni si nama kata haga keteng jong ka dobas nong lai kerhong habuning ko ngasngon pediang burom nongkong isap barangai kublai kerpang hagani kapor yai MLA badung buram jungi ibala palat ya kani kapor kudor berdon kat bententu penping ya kani kesni kebakarpang hagabagani ka balang Catholic like kerhong kala organize ya kani ka sing out competition te nama kata ngasong menai kublai kerpang ya kani ka balang kabala ban organize ya kani ka competition mendagasni ngai so ba kan dai ka basuk ban organize ya kani ka competition hendai ngai scam national debt jongki AK baro ki balapan urlong ya kani kasni don blai bakrau bor wala penyar ki jengmut perkhat jongki hak bakila ban penyaj ba janti ya kani ka mendagasni namal kata kani ka por haga keteng jong ka dorbas nong sai siang ai kublai kerpang ya baro ki para dekhot jong skip committee khamtam sekretari nong jongi nong palong penya ya kene ka kam khamtam ya I stan dorbas nong jongi badi costa lamba I chief advisor jongi jong nong ba andra ranja ba ya baro ki dekhot jong skip committee nang buta ka por ka pokodor jpi kublai sia jarmu nagamta ka balang Catholic ka organizing committee ka balala siapan pria ya kani ka competition mandasi ban ngakermen skamru bahkan sisa kan long gajikir khu nam ta kiwe pat ki bawan simentaru keblai sibon ya phi baro ki nongon simenta keblai sibon nam ta kini ki store ba fer ki bawan penpho penping ya ka ni kasni ki bawan ta daisya lese lar bundon ki store bawan simenta hagri kasni lese kan long ka sni ka ba umidon jenggerman nagam ta ki nongwan hagani kasni dai lembaga jing penpho penping jpi ya ki store hagi jingde ba fer hisya kal penpho penping ya kani kasni ka ba manta terma kata ai bagani kasni
February khandai bat chipau tarik kabau ba pol lingdo kom minister jongka tourism unwan bandon ringkat hapo nong jorong kari ka orange festival tingai wer nga khot lupai ginong light kerhong kado that kat ke bapidon usok kiwi utet ke bapidon nang ni banwan bansim ni ka stall kani peniat da ka mau kan ro tourism sociable society ka bangidang dapban Sina. Kani ka long sibenta bangin promote ya ka tourism ya ka constituency ka biit ka jongi. But kani ka sinong like karong kaladay lupa ka tourist spot. Ka ba ki briw ki tip ka jinglong ka jingman ka jingitanat. Nginda no syati sharum. Marsilyang bat ulum like lum. Ngidon kam stang man connect. Kat kum ka juk start menta. Landi bangin dapat ka biit tanat ba ka jaka. Tamba ki briw ki empat explore ba. Ngataray pindalalit ka syati syaporiat pindi ka jingitanat jong ka sinong like karong. Tingamdan ni Aishibon man kran hani kapor henry shwa bangan syong kum kadak kum bangala kular ban ya don ringkat lang bat pi nagbenta kan ni ka program ka ba pipin ya chakmat ngitip ke jinglut ke jingsap ke babun nakaliang junga ngala kular bangan ajing ram bat nakaliang ke jong pi kum ka organizing committee ka ba pilaya penbaik ka jingrap na po ka tourism department kum bangala dap ong kum tu ngala dap le nakaliang ke jonga nakaliang jong chief minister ula ai silak sanpo bat nakaliang ka jonga hangni mentangan khot is sekretari la ni organizer wan sim nanga silak tingka tangba menta hangni pat hangni mentang ara kum ka adaban sanpo jar pindaladap an ai lupa boro silak pe kalau kum program nai ano adaban sementa sanpo la shain ai sanpo kabiang am
wan ban yeshimenta bat balwan sakhi rangkat ha kani kasni nagamenta jong kani ka competition ka singau competition ka bala penong da kani ka balang Katolik Maria Simjing Sok jong ka snong lat kerhang ngai kublai nang kong ya i MLA bedon bom jongi bala platform namenta jong kani kasni hak bangin penjana isu ya kani ka program ka bangila kholawer ya bro bat bala ibenta ya bro ya kitu ke bala mansnobha banwan shimenta ha kani ka program ka bala pendek da kani ka balang shnong ai ku blairo ya i rang ba shnong bari kledo jong ka shnong jongi but key members jong ka shnong members executive committee ke bala shimlam ya kani ka jingthang ba ka jingang not bat ka jing pendailang jong kabalang ka jongi ha ka ban penlong kum kani ka program ka baitanan hadu ka tata ka bade menta kasni ai ku blairo ya bro ma piwai ha kani ka klimat ka menta te ngam ya no ha ka menta ka jingmat bar ka jing tumu na menta jong kani ka program ha ka bade menta kasni te ha ka jingya ba ka jingya lanti ka jongi na ka komiti jong ka Maria Simjing Sok ka jingmat bar ka jing tumu benengkong jong kani ka program ka bangila plan nya kani ka kam kalong ba ikwa ba kum kani ka pathai bro ka wei ha kani ka por ba menta bangila tep ba ka Christmas kan sapoy hani wei pelai wei kam tama kitu ki pralok prajor ka jongi ki baradon ha ka jinget Kristan kiti bahaya kani namar ba ka jingwan jong Yesus Kristus ba ka jingpan khra ya ka jingwan jong Yesus Kristus konta ka komiti ka jongi ka larai da ka wei ka jingmot ba ka shim ya ka wei ka jingmot ha ka ba ngin penlong no ya kani ka singau competition ka ban penlong hapo jong kani ka shinong nak menta ka jingirki bat kum ka jingpan khra nak menta jong ka Christmas shishua kani ka jingkhot ka jingwer jungi ya kinong shimenta nakani ka jela ka jungi nakani ka district bopher jong kani ka jela ka jungi bingla ai ka kubor bingla penbena shaki ha kino kiro don sap bat kino kuba snotnat ya ka ruai katem kapun gila ban shimenta ha kani ka competition ka balapan khra da kani ka balang shnong Maria Simjing Sok balang Katolik lat kerhang kajing tmo ba kong san shishu jong ngane ka kam kalong ba habang ipo
Nagabenta ki khubor ba man kasni pet but subscribe ya u Anton News.